Ha kekerteng kupa berkun berunsim berkut amin. Timentang kerpat yu mensim berkut bonwan hikai bat pensyai ya kejing bat jing perkat jengi. Ha keba ngidep la ban sngutho bat syampang ya ketien kejong u keba ansakran hengi menta kejan min. Ku try ken rat men sim u blay ngi kwa ban yo ki jing ai e bangin do blem ko huk suda Blay pi baro kapang bedeng kebangan pensengap pi menta kejan mit kedai ke Jingieid. Kaktian net se kebang yok ngau man na kasngi ha ke Jingiem jengi. Keni kaktian iet kawan ra ya ke Jingba bat ke Jing sneu ru ha ke jok kapor lada ngem nang ban penden kam hok ya ka. Kedonot brew katrang ya ke Jingieid. Henry kebasngusi kelong babon na kikam baman kimi na ka Jingieid kabadawa a demanding love. Ha ka jutang batmai na ka gospel umatius kelenong ba hendriu kadkhat ka basaw pulai u Jisu ukhat uweringi da ka hukum to iet yikilong. Matius biang kelenong ba khat khandai kadkhat ka bakhat hendriu u hukum to iet yala uparmarjan. Shu ha ka gospel u Yohanes kelenong kebakat san kadkot kebakat ar uong. Tiya iet markiliang kumbanga nga iet jepi. Uji suhi ulong kanuksa yangi iway pa iway bengin iet para brew klem kano kekendon. Bat namar ke Jingieid yangi ulalet sa ke Jingyap besyarkay. Kum uji su para benget beit nginde ban long kibaningkong ban iet yakiway bengin buat berdawa yaka. Ukpa jangkari India jengi Mahatma Gandhi ula kran ru halor kene baka Jingieid kam judawa kajuai da kamon lat lut. Da kabangi iet ni ayala dia syakiwai yala kapor yala kabor pada baro kat kabangi long bat don. Kumba juong rumo ke kentin ka Jingieid kam dai ka Jingieid kat ba ampat syam la ayaka syakiwai. Uji suong babaro ki jat benriu hasatlak keperthai ki dai ki henmen bat ki para jengi ki bangi don kam ban iet. Kumbangi tep ba ublai u iet jengi da ka Jingieid bane junom. Te kum taru ka jubab ya ka Jingieid jeng u kadai bengin iet kala ya u. U Yohanes ha ka shiti beningkong jeng u kelenong ke basaw kadkhat ke bakat kendai hadu ar puwai utho. Lada ublay u iet ya keperthai hadu bu unda aiti no ilau kun bamarway ngiru ngideban iet iway ya iway. Kata kapamut ban iet iway ya iway kadai ke Jing penpau jong ke Jingieid jengi ya ublay. Namar kata uji su kwa yangi bengin iet keliang ya u da kabangi iet ya kiway ya kiparmarjan badai ki jat benriu hi berok kaway. Kibria kibasan barang ba ka Jingieid kijukam ken kor ya kipara brew klempet silang kmat yano ru kinang ban penya dai bat kiwai pat ki syampang ban ya le persya ya kideng pen kyang kibawan ha ka Jingiem jengki ka Jingiem jong ka Mother Theresa la ban pensyai hang ne ka mother kala ai ki baduk bakerdu ki bapang bastam tang kabam kadi kejan kanap ni ka kop kasam Henry kamtam ke Jingieid besisha bat pasongkia. Kasngau melung haba ke kenmau ya uwei ubriu bapang yang lingkut uba ke Kharna kanala naba andala ri la sumar hayeng jengki sister shua bon yap uong. Sister ngala long kum umrat hasurok. Henry menta ngan sayap da ke jingpu samrkie kum ki angel ke beneng. Deitat hadu bengimat ke Jingieid bengen salak ban syakri kambha ya ublay ya ki parmarjan pada ki kam ki jambaro. Habangi yo mat shiboni ka Jingieid
Shibun sha ngin la ru ban iet yikiwei. Udan pasku bakhoi ru namar ka Jingieid bakraw yaki khon samla bat ba tips kem ba meki kan long ka lawei jong ka balang bat perthei barok away ula ai tilot yalade met bat men siem na ka benta jongki ha ka ba upan shai de kini ki kantien labyang bangatep ba phidei ki samla ngan ie je phi hadu ka bakot ka Jingiem jonga am tang ki samla ni ki temen ki basta ni ki babiet berispa ni ki baduk ki badan kam ka Jingieid Hinray barong idan kam yaka na kebenta ban ka Jingiem ka bakmen ha ka lang ka salang. Teng ngis ngotu bakla baban ia ju blay ngidai ban no yaka Jingieid para brio. Hinray kam la ban long ha ka Jing shisha nginang ban ju blay tang lada nginang ban yaki way. Na baka ktien jong blay hi kalaong. Bakum nu ngin la ban ju blay upangim yo ladangim iet yaki brio ki bang yoi tehadian jong ka Jingieid beshisha ngin sham baka Jingieid kala ruban penmong yakane ujisu hi ulamat yaka Jingmong habau iet taman siem kinang buat jeng ki apostol ula iet bala shakri yaki lalai snam hakabakot upen banas ngupi sajur hakamet jing hawai bakadu Yohanes kalnong bakatlai kadkhat baat huwai ngan yathu ya ka Jing shisha uway na pi unsa dino yanga badru yo Petrus ha ka gospel Yohanes kalnong bakatlai kadkhat ka balai pupra uong nga ong hapi ya ka Jing shisha shwa ba usiar unken I pin salen hadu lai sien lai wat ba phim itho yanga wat kataru ngimdei ban kenran dien nitiang ban iet pet namar jong ka Jingieid ublay uthaw yangi Te namar kata ka Jingieid ka wan na ublay bat ka ka baja baro day namar ka Jingieid jong u yangi teng ikum kaliway brio ka papanlang yangi bangim laban iet kiway te ka shisha ka bakhang lat yangi ban iet ka day ka way ka Jingkwan mentoy lade ka baarpat ka Jing sarong tungin long ki basngauret namar ladangi sarong ngimla ban pedang yaki Jing duna jongi bajong kiwai ha ka bakot nginam la ban penyadai bat no ru kabalai ka Jing bitar manu ban sngo tenat yaki brio ki ba bitar lenter ndai tetungin long ki bayai sha ki ba jai bat ki ba birom yaki wai am ban chuthot kulmar tangi idau ibaret kabasaw ka Jing bishnu ngidai ban kenmau barabor baki baro ki wan na ublay Tela da kiway ki kamla ban yangi tingin aingu ai buram ya ublay patungin pedang ya lade kum ka Jing ai sngub ha jong u yangi langi long kumno ru kebasan ka Jing bamla ban ma pat ka Jing bamla ban klat ya ka baladep kaniru kadai ko way ka bakhang lat shishai ka Jingieid tetungin wengno ik Jing sngub baman guilt feelings jongi dadang shu yai bat ya kata ngin shusha knyot ben hala ki Jing perkhat pat ki Jing sngo jongi hi ladang yim la ban map yala jong bade ki wei mengi hi ban sadu ya kata ka Jing suk mensim tukan mau bahaga gospel matches kalnong basan kadkhat basaw phlai do saw pupra ublay ru ulaong to iet ikinong shun jong phi bat to duai na kabanta kito ki bale ben ye phi bat ru na ka gospel Lucas kalnong bahnriu kadkhat ka balai punriu uang long ki ba isnai kumba ukpa jong phi ulong ba isnai kadai ka hukum jong Jisu ko para Kristan ban baro ki jat benriu kadai ka hukum jong Jisu ko para Kristan ban bat baro ki jat benriu ha ka Jingieid Tinamar kata, syabangan penkot ngan kentu pi iway kipasngap ya kene ka video menta bangin iet bat pedang ya la dia kumbangi long kata bangin le ya ka bangila bat bangin duai ya ka bangimla ka baarpat bangin pedang ya kiway kum ka Jing ai sngub ha jong blay bat ban iet ya ki da ka Jingieid bashisha ba kiway kendop iet kilang yangi bat ha ka Jing ko abrai bat khadu ya wai bangin nget scam bat chanya tuli ya ka Jingieid jong blay yangi
Kaburam hau kpa badhau kun badhau mensim bakut kumba kelalong hakaba meningkong kumjuk menta badbarabor jinom la jinom amen. Kodonut bakut tam ujisu doi snaingi kumara kunong irap ki kristan tudwai nagbenta jungi. Ha kekerteng ukpa badukun badmensim bakut amen.